Shubor nagaslem jong nongsan Hima. Kan long kasni kabansa kan mau hakajing jong hybrid Elambok Dakar khatlai snam karta haba ulayo ya kajing itho ban Pyllait na menteri rangba ka jala ukan rat ke sangma na banta ka Jingshlur ka Jong ka balalam shi ka jinglat jong ka wei ka Khynnah na ka jingam jelop hawa arilang haka steps ni balang haka por kamba hendru baje hybrid Elambok ulami na layeng ka badan hakashnong wa sit southwest ka hills haringkat ka jingsan ranlang ki bahaying hasem banwan ya kendo yu menteri rangba haying sa Jong hasilong kani kalong kasian banikong ba hybrid Elambok ulayo ya kalat bani kendo yu menteri rangba laban kedau ba ikmi ba ukpa Jong te hybrid kila klatno na kani ka slaper thai bat hane ka sngi lasan ranlang ya daki bahaying hasem ki ba sumar ya une hybrid udai ubadang pulie haka class 7 haka school Christian Principal Academy hamau karwan daka khmat ka ba phu samrikhi bat ka jingkemen Utewe hybrid ula rong shaga yingsa jong menteri rangba ban pediang ya kajing ai jing ithu jing yaro bat kajing Pyllait ya menteri rangba hadin ba ula yo jing tep halor ka Kamshlur jong utewe hybrid Elambok ula kwa ban ya kendo ya mar khmat ban ai kajing Pyllait bat kajing yaro kumban shipen kan mau haka arpuai tarik ya yong arja arpusau sangut ki Khynnah kan thei kan thop ya iwei badang hapo ka khat arsnam karta kilalet jingi haka wa rilang bat hakani kajing jia arngut ki mensiam kila khlat kat ba ka weipat kala lajim ling ba ka Jingshlur bat ka jingarap jong hybrid Elambok haringkat ka Jingshlur hybrid Elambok ula danru ka buit kumno ban pelajim ya ketika Khynnah na ka jingam jelop hawa rilang haba aya ka senat na kikti jong hybrid Elambok menteri rangba ula ong ka ka ba philale kamdei ka kam ka baret namar phila pelajim ya mensiam brio hakatu ka khalipmat ki babun kin omdan satya ya ka Jingshlur banle kembali mapi kani kalong ka bangi baro ngis ngosarong bat na kalyang kinong shnong ka jala Meghalaya nga aya ka nakasernot kum kadak jong ka Sngewnguh bat ka Jingsngusarong sarong na kabanta ka Jingshlur ka Jong pi ha ka ju kapor menteri rangba ula ong hybrid Elambok bat ki bahaying hasam Jong makin perkhat ka ka ba mau kum menteri rangba unla ban le ban yarap yu hybrid ha ka jing Jong bat bakin pentep sha ya kita ki jing don kam that you have shown that day. It's not a simple task. You saved life, and at that moment, many people would not have had the guts and the courage, but you had it in you, and it's something that we are all proud of, and the people of the state are proud of. And on behalf of the people of Meghalaya, I would like to give you a small token of appreciation in one way, a citation signed by me, mentioning about the bravery that you showed on that particular day. So we are very, very proud of you. Kabanikong ngimla kemda ayu yu Pyllait nong bu nong thau bala yalam lunti yani na ko po sa ko pat bat kham tam ta ka kasi ya ka ba ECM badon boron changi ila pli ya ka kalat kalenti ya ka pedang ka jing kim kikam kicam kijang I ba ila yo ya ka banwan ya ka ban khot yangi ya ka ban ya keduk kerpang kham tam lam tai ilam ya ka ba I la ai ka ne ka certificate ka ba badon boron la ka banta jong I te ni kum kai yang kasem ni la ka ba Pyllait na ka jong ECM badon boron bat kum juru na ka banta jong no Sngewnguh bala yalam lenti na banta ka jong kum kai yang kasem ya ka ban yo ya ka banwan hang ni banta ti habang ipoi mene ha ni ha ko yang jong ECM badon boron ti ECM badon boron ru ila keren na ka banta jong ilam ba la idron kenu ka I kwa ya ka ba in yarap na ka banta jong I ti yong ka kalau ilong ipala kloy ban yarap na ka banta jong I la kalong na ka banta la mata jong ilam ne la banta kai shnong ka thau kalong ipala kloy ya ka yarap ke tam kita ken nga ai plan with aku chief minister pala ay nga ni certificate pat la punguru an ayah kicing yarap ta jong ngap kasino